Ha ka snem ka 972, la mih ka sur ki nongri lum ban dawa ïa la ka hok longtrai ha la ka bri ba la ri sumar sukher da u longshuwa u manshuwa naduh kulong kumah. Hadien jong ka jingïoh noh ïa la ka jong ka jylla, shibun ki jingkhmih lynti kiba ngi don. Ka pule puthi kaba biang, ka kam ka jam na bynta ki samla, ka ïew ka hat kaba kyrsoi ban pynim ïa u duk u suk, bad ka jingshongsuk shongshngaiñ ha ka shnong ka thaw. Ïa ka Meghalaya la tip kum kawei na ki jylla ha ka ri India kaba itynnad bad ba kynjai tam. Ka don ïa ki jaka jngohkai ba itynnad bad ba ithiang haduh katta katta. Hynrei ha kine ki khyndiat snem, ka Meghalaya ka la mad ïa kiba bun tylli ki jingeh. Ka la don ka jingïakynad ha them motor ha u snem 2018. Ka jingsngewpher jaitbynriew ka la sdang ban suh thied biang, bad kiwei kiwei ki mawjynthut ki la thar ïa ka jylla ba ïeit jong ngi, la ka long ha ka roi ka par, ka ïoh ka kot, ka jinghiar ha ka pule puthi. Ki nonghikai ki la hap ban mih madan ban dawa ïa la ka hok. Ka kam ka jam ka la nang hiran, bad u pud u sam bym pat shym la lah ban pynbeit haduh mynta. Shibun tylli ki sorkar ki la wan bad ki la leit, don kiba kyntiew bad don kiba bam kruiñ. Ka jylla Meghalaya ka la jan jam sha ka lyngkhuh snem kaba 50, ka rta kaba la dei ban ih bad shemphang bha. Kumta, ha kane ka program ngin ïa khmih haduh katno ka jylla jong ngi ka la ïaid shakhmat bad ha kino ki bynta ngi dang sahdien.